Kubor nakaslem jong unongsan hima. Tapi day way nung snaflem, persen jong inong snaflem. Te hadin perlawan ng akin festival. Ngi kita berpilih cai mata. Hoy, kalong ka ba day bagi jingkli jumpi namar ba ngawan na fran hoy ngalay kum u nong snaflem abang ngalayo panyanon mentah gitu ka Ken International Film Festival te kadai sisya kawai naki festival ka ba ngasngo bakala ai jing tip kamtam yang asimet tering knet kesoi ngalayo i ban share bar ki para nong snaflem ya ka ai ka ba lawan nang tai kamtam kumno ban snai ki film ki bala ban poi sya ki international level te hagani jing lek cha Switzerland kadai bangala syakot ku presiden jong kaseng jing inorap ka Hill Pharma Union bat hagani ka jing syakot ha Switzerland kadai na ka benta bangan lek ban aten ya kani ka jing ya selop ha ka bede ba kani ka jing kela jong ka mariang ha ka baki oh tinong wei ka climate change kumba fitip hi kani ka jing kela jong ka mariang climate change kani ka wei ki mat kiba kiri jong ka partai hi ki persyang ya ka ban penpet ya ka nang ta wat ka India ro manta kala persyang ya ka ban wanra ya ki lenti kumno ban wanra ban penpet ha ka bede ba kani jing kela jong ka por mariang te wat ka sarkar jelaru dang shen lengbau chief minister habangi UI ba ukan apo assembly labu ya ka mang tengka ka bakarpang na kamantawan penbek hakabede berkene ka climate change ngasukmen ba ngalasya kot hakane ka initiative for change Switzerland na kamantawan ya don benta haka banyakren haka cingelang ka ba ikot ka land security and climate